Te to paralok. Ha kane ka live stream, mo? Ym pat don ba peit. Tang ba nga dang ïaid shakhmat. Khnang ba na ka bynta kito bym ïoh lad ban peit katba ngi dang leh ïa kane ka live ruh, mo, hadien habud phin ïoh ban peit namar ba ha kane ka video nga wanrah ïa kane ka khana sha ba sep ka sngi. Kane ka dei ka khana, balei nga kwah ban wanrah ïa ka hangne, namar ba kane ka dei ka khana kaba don la ka jingsneng ka jingkhraw, ka nuksa kaba bha ngi ïoh bha na kane ka khana. Ka dei na kata ka daw ba nga sngew don jingmut bad nga sngew ïahap ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka live stream, mo, ban ïathuh ïa phi lane ban wanrah ïa kane ka khana sha ba sep ka sngi. Nga ngeit skhem bun na phi, phi la ïohsngew ïa kane ka khana. Namar ïa kane ka shaphang jong kane ka khana i Bah Skenderwell Bamkwai ha dwar jong U Blei i la rwai ruh ha kaba ïadei bad kane ka khana, mo, ha kaba ong, Wow, ïa nga sha balei, apot ka shim sep sngi. Wow, ngan im ha ka pyrthei. Ngam da nang bha, mo, ngam da lap bha ïa ki kyntien. Te to kam lei kata. Te ngan sdang ban ïathuh ïa phi ïa kane ka khana, mo, paralok, kaba don la ka jingsneng ka jingkhraw, kumba nga ong ïa phi mynne. Te kane hi kam, lada phi ïoh por, nga kyrpad ïa phi sngewbha ba phi sap ïa kane ka khana. Namar ka dei ka khana kaba don jingmut, mo. Ka khana ïoh lehse hadien ba phi la dep ban sngap ba jong kane ka khana. Are you in Upra? Okay, okay, okay. Ngin ïa kyrshan, mo. Okay, tang ba ïa kaba mynta ngin sdang ïa kane ka khana. Lashai ngin pynmih ïa ka video ha kaba ïadei bad, mo, to. Ka longïing longsem kaba suk, san ki mynsiem ki shong ha kata ka ïing kaba la pynïeng tyngkdon ha trai jong u lum uba syrtap da ki diengse. Bad hangne hangtai ki sning bad ki rtiang. U kpa, ka kmie bad lai ngut ki khun. U khun nyngkong u la ong kumba 5 snem ka rta, kaba ar kumba 3 snem bad i barit u khunlung uba bhabriew lymphuiñ kum u Nai Khatshaw Senia, i dang kum 1 snem ei ei. Kine ki lai ngut ki la long jingkmen bad ka jingshngaiñ jong u Misor bad ka Nibon. Ki kpa jong ki, ka jingïeit khun ka syrti ïeit para ki hi. Man la u Misor u kyrkieh na ka jingtrei ban poi sha ïing khlem pynsngew ïa ka jrem. Lehkai bad ïa kmen, ïa sngewbha bad la ki khun kiba ïa u da kaba khmih lynti. La dep ki ïa shongkai syaid ding harud dpei, katba ka kmie thum ha la pyneh ïa ita i barit bad i khun arngut pat ki kdup khohsiew ïa la u kpa uban ïathuh khana puriskam ïa ki bad suki suki thiah ha shen. Man la ka teng pat haba u shong sngi um ju pynthiah thai la ka kti ka kjat. Ngiap shibit um ban pynkhun bad kumta ter ter ban ïarap lem ïa ka kmie ki khun. U shong thait ban ïoh ïalehkai biria bad la ki teng teng u kylla kulai bad teng u teh matlah ïa lade katba ki khun dang ïarkhie. Kumne ki la ïaid ki sngi bad ki ïa jong kata ka ïing ka sem, ki biang ka bam ka dih, ka kup ka sem bad saiñ long kiba riewspah. Ka poi ka por ba u Misor u dei ban leit trei sha da kaba ym banse bad da jingkhia ka mynsiem u ïehnoh ïa la ka ïing ka sem, u kular ba un wan phai. Ha kawei ka janmiet kaba u Misor u dang shong pyrkhat uwei briew ïa la ka ïing sem, la rung ki lok jong u sngewbang kiba ïashong salang. Kumman ka miet ki la shongshit kiad. Kumman ki shong khyndiat ki la shong, ki la ïashong lyngngeit, ki la pynïeng thuid kynthuid mada para ki hi ki la ai shiteng klad u misor de, u bapli la u kyrngah katno katno ruh ba u leh khraw ban kyntait ïa ka jingtyrwa ba sngewbha ki paralok, da kaba ym banse u la dih ïa ka miet kita ki lok jong u ki la phone ïa u. U misor haba u la kum ïohsngew ïa ka jingsaham lok na ki, u la khawai kiad ïa ki bad u la mlien ban ïa dih man ka miet. Okay, to. Ka tnga jong u bor ka sngi ka la khmih lynti ba wan phai. La kumno kumno ruh ba un shu wan ban pyni khmat, hynrei u briew ruh um wan. Ka pisa ban thied khaw ïa ki khun ruh kam poi, namar ba kam tip ei ei ka la shu sah ha ka noh. Ki sngi ki la nang ïaid, ki la poi sha ki taïew, ka la shu bam khaw shah na ki marjan mar da kaba kular ba kan sa ïew, tang shu poi pisa sor. Ha kawei ka miet, katba ka jingshai jong i sharak rit ha khlieh thiah ka dang beh liap shi liap, bad kani Bon ka shong kusam thiah ha krung thiah, oi ïa ki khun rit ba i pang shit bad hoh khok shi khok namar ba dang. Te khana ruh. Oh, bas. Kini, kini, kini. Tu pisa. Shit palat te. Ka shit palat paralok shane lynga bha mo. Bha kein. Lynga bha shane namar ba la shit palat. Jingsmat te ba kha mo. Smat. Smat malum mala phi. Smat mala. Ne smat adu kata kata smat malum mala. Ïa kren shaphang kaei? Ïa kren shaphang kane ka ri Khasi kaba ïeit ïa ka jong ngi. To. Khamtam trai. Te kane ka ri Khasi ba ïeit ïa ka jong ngi ka dei la shisha ka ri. Kren ktien Bhoi shu bakha. To. To, jo kren ïa lang ktien Bhoi, jo kren ïa lang ktien Bhoi. Namar ba Bhoi ruh Khasi, te don, so ki bhin ki bhin ruh ki lok ki chor kiba lang bhin bhin. Dei tang daw se ba long da kren ngan dang ktien Bhoi long kiba pli ki sngewthuh ruh ki, tang ba wat la kata ruh ngan kren miet ba ka ktien Khasi ruh ka dei ka bynta jong ka ktien Bhoi ruh ka dei ka bynta jong ka ktien Khasi nga lah ban ong. Mo namar ka hi ngi dang ïa sngewthuh hi. Te ba hi ba kren da ktien Bhoi ruh mo. Mo, should be good. Should be good mo. Okay, to ngan sdang. Te ngin To ngin sdang mo. Te shisien pyrkhat shisha ïa ka sngi kaba ïeit, ka dei ka ri kaba la kyrkhu da U Blei, bad ka dei ka ri ha kaba nga ju sngewtynnat ban pynïasyriem ïa kane ka ri ka jong ngi bad ka ri Kanaan. Ka ri kaba da ka dud bad ka ngap. Kaei kata ka ri Kanaan kaba dap da ka dud bad ka ngap? Ka dud bad ka ngap ka thew ïa ka ki marpoh khyndew bad kumta ter ter. Te haba ngi ïanujor bad kane ka ri Khasi ba ïeit ïa ka jong ngi, ei da shisha kaba ïang eh ban peit haduh katta katta, naduh ki lum ki wah, ki kshaid. Nangta ka jaka lam ïasyriem ha bad ka ri. Te bad kaei kaba sngewsih pat hangne ban pynpaw ka long ba kat kine ki jingkyrkhu ki jong U Blei, da shisha ka ri ku da tang dud bad ka ngap. Mo, ha ka jingshisha kane ka dud ngap, ngi kiba shong kiba sah bun ngim ïa kine, ngim ju ïoh ban dih ïa kane ka dud bad ka ngap. Da shisha ki don keiñ hangne, don kane ka dud bad ka ngap. Kaba dei dud bad ka ngap ka dei lada ngi ïatylli, lada ngi ïoh ïa ki nongïalam kiba nang bha ban pynïaid pynïeng, kiba ki spah ïa ki spah marpoh khyndew kiba kynthup naduh u dewïong, ki maw kiba 30, ïap ngi pahuh ha kine. Mo, te u maw hi u dei uba don dor, u dewïong ruh u dei uba don dor. Ka mut ba shisien ba kine ki marpoh khyndew ki dei kiba don dor, ki dei hi kiba lah ban pynspah paidbah shnong kiba shong kiba sah hapoh jong kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Hynrei balei ba wat la ngi don ïa kine ki marpoh khyndew kiba dei kiba long kum kata ka spah jong kane ka jylla ka jong ngi, balei pat ba kim poi shaei shaei? Ka daw hi ka dei kim don ki nongïalam da kiba trei hok lane kiba pyndonkam hok lane kiba kam ïa u paidbah ha ka lynti, khnang ba ki paidbah kin ïoh ban pyndonkam hok ïa ki marpoh khyndew. Kumba ngi i peit, kumba ka nuksa kum mynta mo, dew mo, hooid ba ka dei ka NGT kaba khang ïa ka jingtih dewïong. Hynrei da ngi ïoh pat ïa ka sorkar, hynrei kaba sngewsih ka long ba long hapdeng ka jingkhang jong ka NGT, dewïong u la nang lut. Ba wat u Conrad Sangma ruh ngi la lap ba u lap, hooid ki don shisha kita kiba tih be-aiñ ïa u dewïong. Bad lap mo, hynrei ka dei hi kiba ïoh tih lang bad kita ki high level ha kaba ka aiñ kam ju trei kam ïa kitei, namar ba ki dei kiba la bit la bad naei ka sorkar lane ka party kaba synshar ka ïoh ruh ïa kata ka pisa ban sam ïa u paidbah, ka dei na kum ki kiba ïaid tuh ïa utei u dewïong, nangta kiba supply ïa kine kiba bat ïa kine ki business kiba heh, kiba supply bam shane, kiba supply ïa kiei kiei kiba, ïa kiei kiei ki business kiba kham heh kham, bad ruh ba ki sponsor bad ki ai ïa kata ka party kaba ïa ka sor ne, balei ba ki sponsor ïa kine ki party, khamtam kine ki party kiba pyndonkam bha ïa kane ka pisa ha ka por election. Namar ba kum ka daw hi ka dei namar ynda kata ka party kaba ki la kyrshan ka wan ha ka bor, ka mut ba ki lah ban leh katba ki mon keiñ ha ka kam khaïi pateng. Lada ki mon ban pynkiew ïa ka ruh ki lah ban tuh ha kata ka rukom, lada ki mon ban pyntat ruh ki lah ban pynmon, khaïi katba mon, ïaid katba mon, aiñ ka don tang ba shisien hi ba ki don ka jingïadei bad heh ki aiñ. Ka mut da kitei ki nong kim pyntrei ïa katei ka aiñ, kaba mut ba ka aiñ kan ym trei kam. Kata ka dei ka jingshisha, ka len ka jingthoh, namar ka aiñ hi ka dei tang ka jingthoh. Lada khlem da pyntrei kam hok kita kiba ïalam ha khmat kum ki nongïalam, kum kiba ïalam ha ka liang synshar, kaba mut ka aiñ ha kaba kam treikam. Ka dei na kata ka daw ba mo ngi khamtam nangne shakhmat ngi donkam eh haduh katta katta ban jied noh da ki khmat ba ym ki kwah ban pynthame ïa u paidbah lane ym kita kiba shu ban kjit tang ha lade ïa kata ka dud bad ka ngap kaba la don bad kine kiba nabar, hynrei ngin jied da ki nongmihkhmat kiba kata ka dud bad ka ngap ka dei ban poi sha u paidbah nongshong shnong, u paidbah une jingmyntoi keiñ mo. Te lada pyrkhat shisien pyrkhat ngi don ka sorkar ha kaba ban ai kam ai jam ruh kam lah mo. Ha ka jingshisha ka jingmut jong ka sorkar ka long kum kata ka ban peit ban khmih ïa ka bit ka biang. Kane ka sorkar ngi i kumba ki kmen paidbah ki shah khang ïa ka jingtih dewïong. Ka daw hi namar ba da khang kumne u paidbah u bad u dewïong u la nang lut. Hynrei ki heh ki myntoi phi. Ka dei na kata ka daw ba ki kmen bad ki ïoh kabu bha ban kmen haba ki ka khang. Hynrei lada ngi ïoh ïa ka sorkar kaba wat lada ka don ka aiñ hooid, hynrei lada ngi ïoh ïa ka sorkar kaba don shisha ka kat kar hato phi kam lah ban plie biang ïa ka jingtih dewïong. Ka lah beit keiñ, hynrei balei ba ban plie ïa dewïong, namar ba lada plie ngi ïoh nong ïa kita ki high level ka long kaba kham duna bad ïoh lehse kim ïoh ban ka spah khamtam kiba synshar kin ym ïoh ban kynshew ïa kata ka spah ka phew na bynta ki jingdonkam jong ki khamtam ban siew ïa kine ki agents ki jong ki agents ani ki ïaid ba heh, ki ïaid katba ki mon, ki ïaid la kum kita kiba heh tulop namar ki heh shisha ka jingsiew khamtam kiba don bad kumba ngi ki rit ki ria ngin ym lah ban ïadon bynta bad kine ki party ba don ha ka ruling ka synshar mo namar dei namar kine hi ki ju tynnat bha ban pynïadei bad kita kiba la biang lypa namar ba ki kham peit ka burom nangta ruh la kumno kumno ruh ki ïoh ban pan ïa ka shah riang mo. Ka dei na kata ka daw ba ki ju sngewtynnat bha ban ïong paralok ban pynlong agent mo ïa kita kiba la dei la biang lypa lai ram ïa ki ha ka por ba ki ïadonkam namar ha ka por election ka kai ïoh lehse da ki phew phew da ki spah klur ruh ki ha ka pisa ha ka por election. Khamtam kine ka dei na kata ka daw ba kine ki party kiba ju mlien bha ban mih sha mo kaba pynbieit ïa u pisa, da kaba pynbieit da ka song pisa ïa u paidbah kin ym lah shuh ban ai kata ka jingshakri ha ki pa nongshong shnong. Balei? Namar ba hadien ba ki la jop, namar ba ki la shah sponsor na kita ki high level ne pep ki dei beit kine ki nongkhaïi ki pateng ki heh spah. Kiba don bynta bad kine ki nongïalam ju ïoh ban send ha ka la ka jong kita ki dei ki high level mo, kiba don ïadei, kiba don ka jingithuh ha kaba lih ki ong kita ki high level ïoh lehse kine kiba jingir ki hap ban kong bad balei ba ki hap ban kong namar ba ki la ai pisa ïa ki ha ka por election. Lada ym dei kita ki high level lane lada ym dei ki nongkhaïi nongpateng ne kita ki company ba leh bha ruh ïa kine ki corporate mo, ki company. Balei ki leh bha ka daw ba bad balei ba ki ju leh bha bha kine ki company namar ba kine ki company ki la sponsor ïa ki ha ka por elek. Te bad ba kata ka company ruh ka sponsor ïa ki lane balei ba kita ki business ki sponsor ïa ki ka daw ka dei namar ka dei kata ba kita ki nongshong shnong ba ki ai shisha da kata ka jingai sngewbha ha kaba ki ban ïarap em. Ka don ka jingmut sniew kaba shalyndet ha kaba ki lah ban leh. Ba mo kjit ïa ka spah, kjit ïa ka spah jong u paidbah hangne. Nangta ki company ba nabar mo ka dei ha rukom. Ka dei nangta ka daw ba ki shah sponsor mo. Te haba la ki la shah sponsor pen haba katto ki la ai pisa ïa ki ha ka por election, hato phi dang thmu ba kin da shakri ïa u paidbah ne ki shakri ïa kita kiba la dep ai pisa ki jong ki? Ka shispah shakri beit ïa kita kiba ki la sponsor, ïa kiba ki la ai, ïa kin shakri ïa kita kiba ki rap ïa ki ha ka por election keiñ. Ka dei na kata ba ba ngin bat ai kita ki company pat ki ïoh ïa kata ka pisa pat. Kata ka pisa kaba ki company lane kino kino kiba sponsor ïa ka party hi. Sponsor bha, ki ïoh bha ka sponsor na kine. Ka dei ka pisa jong nga bad jong phi u paidbah. Namar ba ki la shah sponsor, ïoh lad bad bamon, mo. Na ka bynta ba ki la ïa kyrshan ha ka election, ki pynrem ïa ki product ki jong ki, ïa ki mar ki jong ki, ki pynkiwar. Kaba kam dei ka jong no, ka dei ka pisa ka jong nga bad ka jong phi. Mo, ha ka jaka ba kin dei shu buh noh ka nuksa kane 50 tyngka. Hynrei namar ki hap ban ai sha ki MLA, ki party ha ka por election, ki hap ban die noh 100 tyngka. Ka mut ba 50 tyngka kan leit sha kita ki businessman, lane ki corporate, mo, kiba wan seng kam sem jam hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Kaba mut ba 50 tyngka kan leit kin noh sha kiti candidate kiba ki la ïa sponsor ha ka por election kein, mo. Ka dei na kata ka daw ba, mo, ka dei ka pisa tu. Mano hi ban duhnong, mano hi ban syrtok, bad mano hi ban kordit. Kordit ka dei ka pisa ka jong nga bad ka jong phi, ka jingïohnong. Kine ki dang ïa phai sha MLA kiba sponsor ruh ki ïoh ïa ka tulop, ki ïoh ïa ka pisa namar ba bun kiba donate. Nangta ka company ruh kam dei ka pisa ka jong ki, ki ïohnong. Ban da kiew ka dor namar ba ki sponsor ïa kita ki candidate ka jong ki, mano ban duhnong. Duhnong hi ma nga bad ma phi u paidbah. Ka pisa jong no, ka dei pisa jong nga bad jong phi u paidbah. Ka dei na kata ka daw ba, mo, ngin ym dei ban sngewtynnat da lei lei ban ai ka jingkyrshan namar la jong ka nong, ka jylla jong ka dang ngam, dang mih ki sngi lada ngi ïai kyrshan ïa kine ki party kiba ju pyndonkam bha da ka pisa ha ka pen. Hooid, da kaba ong mynta namar ba ka dei ka pisa ka jong ngi, lada ki wan tyrwa, lada ki wan ai, shim beit ïa katu ka pisa, hynrei ka pat ngin jied da ka jingstad bad ka jingshemphang ïa kino kiba sngewrit, ïa kino kiba ngi dei ban jied, ngin jied noh ïa kita. Bad nang ngi donkam ban jied noh ïa kati kaba don ka jingïatylli. Ka jingïatylli da kaba ngim pynjop bun da kata ka party namar ba, kaba ngi la ïohi mynta wat, hooid, wat hapdeng kiba bun ki la pyrshang ban pynjot ban pynpra ïa ka VPP. Namar ba ha ka nongrim jong kane ka VPP ka skhem. Ka skhem haduh kata, ka dei ka daw ngi i ka don sha ka jingïatylli jong ka Voice People Party naduh ki, kin don hi kiba long kum kita ki nong hano hano ka lynti ïaid ruh kin don, ar ngin ym dei ban la ïa kata, bad ngin ym dei ban mynsiem ïa kata. Ka la jia ruh ha ka seng Voice of the People Party, ka don bun kiba wad daw namar ba kim ïoh ïa ka tiket, no. Kim don ka daw, ka daw kaba sniew kaba ki mih, ka VPP hi kam don. Hynrei ka daw kaba ki mih hi ka dei namar ba kim ïoh tiket. No. Dei ka party ka kaba ngin lah ban shaniah bad ka bha ba ngin ai ka jingkyrshan. Ka dei ka party. Ka dei na kata ka daw, paralok ba ïeit, mo. Ngin ka dei ka bym ju bei tyngka ha ka por election. Kaba thew ba ka dei na kata ka daw kaba ki ong ba ka 1 tyngka jong u paidbah ruh kin ïit kin bad ka 1 tyngka ka jong ki ruh kin ym ai. Mo. Kam shym ba kim shym ai tdot. Hynrei balei ba ki kren kumtu? Ma palat kiba leit pan bai kiad, kiba leit pan ïa pisa. Tang ba dei ka por election shu leit pan kulmar beit ïa ka pisa. Hynrei wat lada ki ong kumta ruh ngeit skhem ba ki namar ba kim kwah ban put turoi ki MLA lane candidate jong ka Voice of the People Party dei shi la kam shisha ban ai ka jingïarap ïa u suk kiba don na ka khim khait khlem pep kin ai beit, ki na ka liang jong ki MLA lane i candidate jong ka Voice of the People Party ruh. Te ha kane ka video kaba mynta paralok nga don tang ki khyndiat kin kaba nga kwah ban ïa pynshai lem, ngin sa kynduh bad phi sa kawei pat ka live mo. Te kyrmen na ka bynta ka miet, na ka bynta kane ka miet ngeit skhem in thiah suk, thiah kynjai, thiah suk kynjai. Phohsniew ki jingphohsniew kiba seisoh mo. To U Blei u dang kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh bad phi ha kiwei pat ki videos kiba dang wan.